Ki pulit ka Ri Bhoi mynta ka step ha ka por 5 baje eiei mynstep ki la ïoh kurup shibun bha u drug heroin bad uba shongdor kumba 14 klur na kawei ka bus night super kaba wan na Manipur sha Shillong. Ka jingïatkem ki pulit ïa kitei ki briew bad kurup ïa kitei ki drug ka dei hadien ki la ïoh jingtip ba la don ka kali kaba kit drug kumta haba ki la pynap shrip ha surok bah NH 6 kaba hap ha shnong Saiden kaba ki pulit ki la talasi ïa katei ka bus kaba don ïa u number MN 01 AA 0484 ki la lap shai ïa kitei ki drug bad la kurup ïa u drug heroin ba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon ba ki nongshalan ki la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong katei ka bus. ये देखो। देखा आप लोग, आप भी देखो। ये कौन कौन आ रहा है? Kilo 70 gram. Photo, photo आना चाहिए ना। Kilo 70. Kilo 70 minus plastic sibet. आप लोग CCTV देख लिया ना? सब on the spot में किया ना? Two is three gram. One.